ka Carmelis Film Production haka new tarik hadu ka khatlai tarik mentau benai kar penipaj bakno ya ka film ka balai kerteng ka pop Habiju Cinema Hall haka South Show ka banlong nadu ka khatway steng men step terter hadu ka new beje janmit bat na kalyang ginong penia jok ka film kila karpat se kipaj ba bekinwan bersakhi ban aji kersan ya ka film ba kadon ko ka film kasi ka balai kerteng ka pop ka bangin sa penipaj bakno apo Habiju Cinema Hall nadu ka new tarik terter hadu ka khatlai trik jong mentau benai Januari arajar arpuar ti kiat hakbedi berkeni ke film keni ke film ngelasna nadu kusnam arajar khat khandai hanrei namar kajing pendik jong keni ke klam nyimsem lala ban penpoy ka ko mengimut den re hakni kenti ke pamantang ngelayo ban pedi po Habiju Cinema Hall hakbedi berkeni ke film ngilapun ilah buntli ki jakah wala dangi pedio apo cinema ngila dapat isi siki pun bagi jakah po kerilung kasih jantiai bro kawai TKI ke bangas kontenat ban yathu ni kalong ba ke film ke pap kat kum ki post ki bangi la dapat post sa YouTube sa Facebook sa ki social media ha ka bangi yo ya ka feedback leni ki comments na ki pad ba ki ong ba ka film ka internet tinga dala di ngamla ban ai certificate ba ka film ka internet handling ba kini ki comments ba kini ki pad ba ki bala dapat page sa ki per ki jakah ki UI ba ka internet dengan ngits kamera ba pi kipat ba ki bansuan pek ya kini ke film pinum hun da ka ban supek ya kata ka jing internet ka ba UI seki social media la ni da ka ba yathu ki parlok jong pi ngit ma pi kipat ba pin sawan ban sakhi ban pek ya ka jing internet jong kini ke film ya ka film ka pap ngin sa pen I haki saushu ka shu ka banengkong ka de por khatwi siteng man step ka shu ka ba ar ka de ar baje janmir ka shu ka balai ka de sau siteng janmir bat ke sure ke besar ke de new wiji janmir ngalayo ki comment hakini ki singi arsingi baladep nama bakadon ke jing penbana na kaliang jong ka sarkar ba nadu ka santrik jong mentau banai Januari kandon ka coffee meet bat hakabedi bat ke jingyat odd event tibun ki pat ba le se ki sungthu bakla bi ki ong ke de lockdown re ngan pensai hang ba kam de ke lockdown ka de tang ke jing bomsha ki kwa tang ban penduna briu hakabaki haban yat odd event tenrei hakabedi hi bat lockdown kanam dan kan lockdown di ngakerpat ipi pat ba pin subha banwan ban ajing kersan na bentar ni ke film jing i hakabedi bat ke film jing sisa ngan sedang nadu sedang ya ke film kapap hi ngalamut ban shoot nadu senam arajar arpau ngaladon ka plan nadu ke senam arajar khat khandai ha banai si pau ngaladon ke jing anglut ban tho script tenrei empat don kata ka plan kan ka jingmut ke bangun ongan khot aktor ino actress ino tenrei khendiat si kerengkai hang ni namar ngaladep bentho ke script hadu benai ba ar jong senam arjar arpau tikawan no lockdown lemut ban shoot poi shu sei ru tela shu shong hieng tela shu le kai melen dei game mo tu ang ni ngi kendu iba sam dei ling ba ka PUBG Lite lang ting ting smu shutia henrei shirukom ka game ile kai ka long penban ka ka ba smu tenat ti ngale ngadang perkhat mo kat isam mo aktor laslem ngim ji issue ki film te ngam da kmin ti hi ba ladang ong ru satre henrei hadin mangalaya keren bat I na kata ka jingmut jong aban keren kai habukut ka kelalong penban ka basisha hadu kini gisni ka long sisha ka job ya ka film ka pap ni sedang ban shoot di house nam arajar arpau hau banai bakhandai namar ba la pendik palat ka klam ka jing ka long hakapor ni shoot ka film namar hakapor ni shoot banai bakhat way ni dah habiat odd event te ka sitom bahingi nadu hakabai bat kalik kawan ka sitom bah sakaway ting ki location ki bangi kwa ki street bah kadi katahi ka ba kajing sitom ti ngapa benai place main masuk kemen ki pai ba bara but hakajui ka por ngaro ngakwa ban kendiat sapang geni ki jingpang mo ki ba pen jenjar ni si ke wala da kataro ngaso kemen ba ublei ulai ngi kemet ke pokoi ke pakya bangila bani kudo lang kumne badi bakit bad actor actress then kowe ngakwa ba kipai ba kin kersan biang ini kumaki ju kersan ki por menchua nado ki film de thailot bad hado gunai ke film ke pap ke ba ngin pedi pai ba ha nyu trik ma Habiju Cinema nga kerpat pai ba bakin kersan bakin yarap yang ini bagi nang la ban kiu sekmat akne ke kam ak film bat hagino ki kam wat yangi yang bat ya baru ki kinong ak film ne kinong sna film ngakwa ba ki ro kin ya don kalang bat ni ban kersan lang bat ni baka kam jongi kam ya sekmat bat skobero na kwa manai kuble ye bakit ba ila khot yang ban
ban agi kene ka film ka pap ma te ngasu kemana ba skoberu ka dei ka film khasi ba nga ang nong kong ya haga jeng singau jonga film khasi nga dei pnar nga nang singau jinjar hi ban kren khasi ai ban ma tang balang ba ka jeng yarap jongi bakit te ngala adet ya kene ka film ban shooting ai to ya bat kene ka film ro kalong ka film ga ba compare ne ki dialog dang bon ki dialog ki ba kham jinjar hade nagi film kasi bursen nga shaj pe kum to kilong kham ban kena ma tangkata hi te nga kwa e gi pe ba bakin kershan ini bakin rap yangi bagi nang la bagi ais kama pam te nga la long kum rukai ma long rukai na mar ba hagajing im sonrang long kum to si phang yak kin thei ngoi ngoi na lor badon kon ti long kum ta ken ba nhiều qua thì con tí là này cái lọc là này cái mà kun jong aktor jong sama ni film aktor ka film kun ngam da kan mau tan lebih ban ak film te yang ai kai ikong te memakit deh itu ki nga kun ki video shot video itu madu bias persa kalau ba to kersan la mo ba bangin nang la man peni kiwe film but online thaga new to rate man tau banai thì kapal phip kiran ban aji kersan nam dia thuk ika pa ni ka film thì pangai sha le ben mo thì din thing sa hi ke chali bai kum no ta ting am la mo